na ka bynta u pyni bor ïa i mynsiem biang ïa une u tharaw u klong snam u ïoh. Katkam wa man ha kine ki lum ki pdeng ha i pyrtuit ha i nam yong ka Meghalaya, kaba da pynïaid nia pynïutang ki katkam ka aiñ. Ne ha kane ka Ïaw Musiang da ïalang i da ïachong i waroh ïa na wan phi kiwa em ha ini na waroh ki chnong yong ka Ri Jaintia ki yong i, yong ka Ri Khasi ki yong i, boi em na Garo la em phi ha ini. Ap sñiaw ne kat itu wa dep klam kiti kiwa heh ki khynroo kini to kiwa dep klam achwa yong nga kiwa kyntu kyrsu i, ymtoh i myntoi samen yong ki, hynrei u myntoi yong i waroh. Katoh ha ka kam yong wa bun wa lang, ha ka kam kawa ïatoh ka kam ïap kam im. Peit ïa mlien phi, ymtoh ka kam yong samen. Em kam i ïakren lang, em kam i ïamih ïakhmat, em kam i ïa ïatoh ha ka ïaleh ka ïakhun. Lada ong i u pyrkhat samen wa nga u driver u kamai taxi o, wa nga u chong dukan o, u chong dai o, wa em ki nongdai nongthied, wa nga u treh sorkar biang ka tulop ki yong nga. Lada nga u MLA da dep jied phi nga, nga u MDC da dep man o u nongmihkhmat yong phi, u tip yong nga samen samen, nga u ong da bakla. Da bakla. Te e ngo, u e ngo ymtoh de e khublei. U e khublei man na man conservation. U e ngo ïa kitai kiwa da em bynta wa u lai cha ka High Court yong ka Meghalaya. E ngo ïa ki judge, ki nongbichar yong ka High Court yong ka Meghalaya ngi, ki da pynmih ïa ka hukum. Kawa da hukum ïa ka sorkar Meghalaya yong i hapoh ïalam khmat yong Chief Minister u Conrad K Sangma. Wa sñiawbha pynbeit pynsud sylli biang ka sa shisien ïa ka reservation. I leh wa u peit sylli biang wa hukum ki wa toh ha ka la kani em kata ka roster policy. Kata da batai kini kiwa heh ntu, u ju president yong ka East Jaintia National Council, sawsuk da batai chiri ngam bede oklo. Da tip i ka reservation policy toh ka u e bha ïa ka Garo, ki Khasi, ki Jaintia. Hei kam u ïoh u lai pule puthi katkam i stad ïa. Ïoh tip i u ïoh khih ïoh kre katkam i stad ïa. Kata toh ka bha. Mem pher ko kani ka reservation policy kam ka Sixth Schedule. Ka Sixth Schedule em ïa ne heini ka Jaintia Hills Autonomous Council, ka JHADC. I heini em ka JHADC. Da pyn-e bor i puram ka toh lyngba pynkup bor da ka Sixth Schedule.